ka Kyrduh bam kan san ha ka jala Maria penbana ban khangdam ya ka jala kala penlong yo meli ka Mawphlang ba eskesun panlit samat Pynpoi yo Khaw habun tili ki Shnong da ka bastang suana ki South Light tili ki Shnong ki bodan ha ka te ka constituency wala ka te ka constituency ka dan du shispa life art tili ki Shnong hanrei na kaliang meli le thu bula hab ban sam swa khndiat kat kum ka Pynpoi jong Khaw wala udan ka thong ban Pynpoi lut sabaro ki Shnong man kan singi don hi arko lai bot kibla awan pli nomor kila kila yosngo bangir nila yele yele sorbi swaba u ameliu apa tayangi ba long pit kilong yi ki bom don Khaw su lum ki kertang ya tingin ali sorbi nakalangi membar Shnong mangawi we eksekutif membar nila yele ba sorbi ki te ki don hi ki bala te menen singi kila yosngo ba ki kelingi beli fi wan ngni tingi ngi om ba ameliu man ajing arab ka we de bu Khaw ye te mentala don si steo ye te ngi kelempat yo te ki pli la kemil nanti te ki ong pet ngi ke belak ngir ngi kemyo ngi mentan belang ngi mentan sima te mentan ong ai belai ke mene ke por te u Khaw ngi mentan su kita hi ki ong to sa sosun e ke parle mem lil dalong te in kamera khap koloi te nakaliang jonga ro ngala kentu hi amle te ong ba ku poi menen te adukan mata te ngi pat yo ngintip ngin yo mata ne ngin yo lesai ne ngin pat tip kan uba sun ulai thuru ba ha ka banta ka banikong ula dep ban Pynpoi Shaki atnul tili ki Shnong kat ba ha ka banta ka ba ar kadai ki khatnyu tili ki Shnong bat ye ki basa apat un sapa sambyang tang mari poi byang Khaw ngala persyang ban pha ya ka bam ba konsan ye yang ngi briu jungi kadai Khaw shaman la ki Shnong kenang ba ki tu ki baduk na ki baduk kinum jenjar hadu kata-kata bat kenum lim khom jingmut hakaban pen kedang ki khun ki ti ki jongki ti hakar pun riu arfin nyo bat lai pho ngalala ban le hadu arpun riu telik Shnong te ja ayu pan hadin katu ngala dap siu pisang ngala thiet bek na po ko open market mar ngam shim lakmi dan ti ba ka sarkar kan ai ka reimbursement ya UMLE hakaba u persyang banyarap ya kini ki priu ki beduk ti ngala siu pisa syakni ka open market seller jong uniu Khaw bagi kot kerteng ke dunia marketing private limited naka mentasa si metric ton hai sa citro kata kamut si kadway metric ton ti henry akapor mamut ban lift amyo shu ban lift naka daw ba ka sarkar kara requisition no ya katu ka store jong utu u lunia marketing private limited ro tinggal macam jenjar ars ngi ngila yakun ban yo ban lift wat lang ala siu makana ka pisaro ngam sim la yo ban lift khatway metric ton u Khaw na ka menta jing don kam ga jonga ban sami ka pat ba bat ngada sultanat jibun menedang step kila lift bat mentau lompoi semongam kidon kemba sispa life art li ki Shnong hapo kani konsumsi ke jongi te ngamot ban Pynpoi lut chabro sispa life art li ki Shnong mentangi la dep artun riu plus uni khat nyau bat ki basa ngindang le menta kini kide ki list jong tu ki Shnong ki ba nsam menta kade arspa arpu bat hakador sanpu kilo shi bag te kanong arspa arpo khat we metric ton bat kini ki Shnong khat nyo tli ba ngila pha ban ni sam menta kasni bat ya ka jing sam Shaki nong Shnong pat kan le ka dor par Shnong om dai mani